Oleh perlok ngare samla kersan sekal penting abat matang ini karena lor kepang ba kasamla da khod ya kendo kam tre pe kadang arjat ki jimbatai ki jing ajumut ha ni kepang hari matang ini keren ya ka samla ka ba phikot ya kendo ka ba kam tre ba kendo ipi la si ka dei ka samla ka ba phila ya lang lupa la slem la kam slem bat ka menta pe saput ya ka tu ka video ka ba ong ba sipang ka e sipang kam e ki daw kadon ka daw hang tu nang ta ka jimba kala usarang ka ba pen hado ya la ka ma ba la si sapet pat ya ka we pat ka video ka ba nga jumut ba ka kumno ban perhem ya ka jingi kepala pejak namar belai perlok lesi kini kantai ka ba pila ayalang kam don su kata ka mensin ban i pi ban kende aba ka parka di pi kumba ka i pi kumba ka ju i pi kumba ka ju i mensua menta haba kam don su kata kam sim ban i pi kam das ngutanat su ban wan kendo i pi bat haba pik pikot ban ya kendo ika kam tere su te kal along ka we na kidau ba kala si kam don jingi su i pi menta ka e ka ba pi pi dei ban le kalong kumne ken perlok pe haba pikot ya kendo ika kam tere ong ika pe kongra kongrit konduk kondang ngang i pi ngadon jumur i pi bat sawan kendo inga bat haba ka ong ba kam tere ban wan kendo i pi menta pe te la phim tre ma kendo inga te kat ba phimon ngan om phone su ipi ngan om tek su ipi ngan om kwa su hiru ban ya kelur ban ya don jing ban le jan ipi namar baladang khod ya kendo phim tre ba da shisha senga be no jar kum ba shi arsi la singi le ne stio be ong pai ka balada phi don jimut inga la phi e inga te nga ipor ipi stio berkat ba po stio balada pidang e inga la sai le singi sa phone inga ba sawan kendo inga la da phim e chu inga te ngarok sngam no phirus ngam no ya la no sundan pen iye kata ya ka man rang ba chupi sampai ya video ke baong ba pide bandon ya ka bor ban i lani ban ya no na ka jing im jong ka kanthei menta namar balai ba lada pikloi ban pen i ya kata ka ikhtiar lani kata ka man jong pi ba pikloi ban i no ya ka kanthei lada kam i kam borom pi kani ka kanthei kan sa perkat arsin ta perlok ban du no pi lada pide usrang ba pidon serang uban ba i ja ka haba ka le bomoni pi no ika bat pisngam no jar pe attraction grow in space kata kemot ba pi ha kitu ka klimat ka ba pi ya jingai bat ka ha kitu klimat ka ba phim phone shu ika phim kro shu ika kani ka kate ka yo ka por ban perkat pi sei ba do sei ba deng sei ba na balai ju phone shu ika ka perkat bat ka kan mau ki por ki bas ngotanat bat pi bat kan sa perkat ba balai phim ju phone shu ika balai phim ju ba balai phim ju yo balai phim ju kan mau shu ika bat kan sa phone pi bat kan haba ka phone pi kan sa nang rem ko to ka jingi chungka pi bat kan sa e chu pa pi hadin habut pat had nadin kata henry ka e bat ka jing bakala ka barbor ki senrang ki le kalong ba pi ki haba ka kan thei kam tere ban wan kendo iki ki sedang ban kro ki sedang ban yam ki sedang ban pau ka jing telot ka jing long senrang chiki balai phim wan su ban kendo inga balai phim i chu mo inga sumpah se please wan ya kendo inga please nga i pala pi ngam la te ban im klem pi wan kendo se inga pe lada phile ya kani ka jing ong ka junga ka kan thei kan sa sngotu ba philong sha usrang ubatolot ba srang ubondon ji kaman ikhtiar but kan sa long penlong ka ban nangya pi nang ta daw pi dei ban i ya kaman rang ba pi hey ngang i pi ngadan jumut syai pi beli phim tre ba kendo inga ngan ipor pi sitio lada phim tre ra ban wan kendo inga hapo sitio te ngala lek na jigim pi bat pi ro ya kendo la ya na sundan kan sa perkat arsian bat haba lada dei ba ka kanthei ka i pi kadon jumut syai pi bat ka perkat bat ka i syai pi kan sa phun pi bat kan sa ong pi i syai pi ja balai ngame si pi ngakan mau pi wan kendo inga ngala kan mau pi pe alat ika bahkan perkat ya pi alat ika bahkan kan mau pi alat ika bahkan phone pi alat ika ya bahkan tebe bahkan kan mau pi waju phone pelat habaka kamju tebe manta kidon ki perlok ki ba ong nga kasan nget ya me tame du kan thei me pe pila ban le kat ba piman pila ban la ba ka thei kam tere ban kendo ipi kro ika kat ba piman hanre nga ongol pa ipi ba la pi kro kat la kat yai makanaru kan om i ipi hoi kan sawan sisien arsin kan sawan hanre hadin kata hite la kan du ikwi bat serang kan salit bat ki na kada bale pim ailat ika ba kan tebe ipi ya ipi pim ailat ika bakan katu ka jing i juga kan rehem kan nang san na kada bale pite shite ya ukiu balada pite long ba pi pite ya kading kabar hem ma te kum takada ko long ba pide bat alat dika bakan perkat ipi alat dika bakan kan mau ipi bat hadian habut enda kala kan mau bat ka ipi kan sawan pai biang hi bat kan sa phone hi pi henry la dei baka
Redan pat kiprolok ki bala pendidikan kala pat banlong ba hadin ba pilek kumta kani ka kete da shisha ka EAP bat ka yalang bat pat ki ba kisrang kum kani kete kamdon hi ka GEP la de ba ki EAP kala kesengotu ye ka jingle chuka bat haba ka pi alat ka pe ngabatai pi kamde bang batai EAP ngapuli pi na ki kot psychology na mar ba attraction guru in space kata kemud ba bat ki kot psychology hi ke batai ka sablong beri man beri jingi ba kan sawan pai pi bat kan satek pi hari pila ru ban kro le kat ba pimon hari ka ek bang ala batai lupa na kalong ba kanom i hiri pi la pi kro ka hukum kan klimat ai la de ka bakan wan pai pi bat sha la da ki pi kan sawan pai pi te pen i la ka main pen e la kar ngeu ong i ka de ben ong le ka de ben le bat alat bakan tebe pi bat la da kam tebe pi lada kali lada di bakale bun senrang lada kale bun senrang pan hadin ba pi ai kai ka weng hisnan yakum gene ka jat kentai na ka GMGP kulai cibun perlok ngangade semlakar sans kan